Hello paralok, kaba ki ïa kyrshan ïa ka tyngka channel ka jong nga. Nga wan pyni ïa phi mynta ka sngi ba ha kato kawei ka video nga pyni ba kumno wan peit ïa ka. Bad mynta ka sngi la don ba ong ïa nga ba kane ka website ka bunsien ka poi ka advertisement, bunsien ka poi ka advertisement. Kumjuh mynta ka sngi pyni ïa phi kumno. Peit, thoh biang hangne. Export. Export. Export to. Peit to, recent ba to. So, okay, to. Peit kane mynta ka sngi, mynta ka step la ïaleh kai kane ka Austria bad ka Jordan. Lada phi click, wat click re hangne hajrong, click hangne hapoh mo. So, peit hangto. Peit kane select peit shapoh mo. Hangne la thoh click here hangne. Hangne. Click pat hangto. Peit hangto. Ta, hangne ngan pyni phi kito ki briew ba ong don ka advertise, don ki offline games. Hangne ngan pyni phi kumno. Lada ki pyni ïa phi kumne kaba mut dang half time. Dang half time kane ka football. Te don ka por ba ki ai da kaba ban install ïa ki apps, sngewbha ban back, back ïa ka. Back shi back, back shi back. Hangta shim biang sa shim biang. Kan ym pyni ïa kata ka, kan install ïa kita ki apps. Hynrei nga la dep khang noh ïa ki ads, ki advertisement jong ka Play. Tang kumta khublei shibun, nga ngeit phi la sngewthuh ba kumno ba phin leh, bad phin ïoh ban peit ïa kane ka video, live video mynta ka sngi. Ki link mo. Hangne don shibun ki link, hangne phi lah ban ñion na kine ki link. Tang kumta khublei shibun, nga ngeit phi la sngewthuh. Sngewbha subscribe, like, share, channel. Khublei shibun.